Khublai ya phi barakhat ki pai ba jong kari khasi jaintia. Ai khublai ya phi na kaliang jong kani ka demil channel. Ni warna sa phi menta ka singi. Ka jewai na kitup jong ka jingkan ma yu men barim baja. Namal ka jingong kalong kumni ba kanu ka jai ban rio. Ka baklat la ka jong history ka de ka jai ban rio. Kaban sadu sadam. Iwarahan ni kawai ka benta jong ka history jong ka rikhasi. Kabangim ju kham yo sngau kot. Na ki kot ki bangila jupuli. Bakata ka dai chapang wei ru khrao, ba chapang wei ka snong. Kabangi tip kum ka snong wa long. Pila tip bagi pareng lawan cari khasi jongi, bagi la pandemic is iem jongi haus nam chia jar paspa arpu khandai. Nang ni Nadu news nam sijar praspar pukanda kila senchar ya ki rilo mba e jongi hadu aspas nam karilom khasi jantia ba e jongi kalong kari ka baruspa ba ka ba itnat hadu bakala kring ya barokhai ki jai ban rio kumjuru kala kring ya kini ki sahab dole ki bawan na po ri England ban senchar ya kani kari khasi namar ga jing itnat jongka ba namar ga jing ruspa jongka Haba kini ki parang kila sa hapo kani ka rikhasi ke jongi aspas nem. Kila prung sabar khoi ki kendong kensurat jong ka rikhasi jongi. Ka dau ba kalong ba kinyo ban kejit ya ka spa ka phau ka bangidon. Bat ban ra ya ka to ka spa ka phau syakari jongki. Kumjur kila poisoni spo ka ri thain so ra jongi house nem sejar praspa kendai. Bat kila temu ka jing temu jongki kalong ban snai ka surok. Na kani ka surma syapo Brahma. Badai kata ka surok kebangila YouTube kum kata ka surok jong u sahab David Scott. Bakila la ban snai ka surok nang ni syapo kathain Asam de kathain Brahma kanang bakin yokit ya ki jingdon jing em jirus pa jong ka rikasi jongi. Tementa kum ni ngin yale ipet ya kata ka wei ka snong. Ha ka bakani kini ki pareng. Ha ka bakini ki doli kelayo banrung. Bat hang tu kalau don kata ka jile persya. Jong kita kisim ke badi pej kata ka jaka. Bat ha kata ka jingele, ha kata ka jingakun. Uwei na kisim, uwei na kinong yalam ki ula syap niap ha ka sarkar parek. Ni wana khanangi kani ka benta namal pun ngim tip. Lesing tip tak spong terot sing bo kyang nang ba. Hana ki don cibun ki khlawai jong ka ri khasi jaintia ka ba ngim tip bangim yo snow. Na kani ka channel ka na demil channel. Mo ngi persyang ban wan sapi brokai ki pai ba jong kari kasi. Ba pindup tip ya umen bare umen baja. Bat ban kani ka jing tu khana ka nyai pateng la pateng saki khun ki kti ki jongi. Ka snong wa long ne ka hima wa long ka badan ha ka thain riwar sora hapo sora civil subdivision. Kumba arpau kilometer ai nasora ki pareng ki khot yaka ka bairong ne ka hima bairong ki pareng kila job yaka hima bairong bat la penya so shaladi ha ka snem khat pras pa arpondai us im bakat do jongka uluk sings im uba ki pareng ki khot usuk sings im ula sha penyam ha katma persya yaki pareng hadin gani katma u David Scott ula iti shipor ya kani kahima hapo kacing peniat u duan sings im sora u sahab WJ Allen ula kren syapang ki par doyong jong ka bairong ha ka kaipot ka jong u ong ba ha ka arpo tarik u yayong jong usnam khat pras pa sa popra ki pareng kila shimwa junam ya kini ki par doyong jong ka bairong ya ka bala sakhi lang da us im sora ha kata kapur kani ka pen i ba ka hima bairong kalong ka barus pa hadu kata kajing kraw basisha jong ka snong walong kamdai hakipar doyong dai us im jongki uluk sings im ubala pha yala ka jong ka jing em na ka benta kari bat kajat benriu
uba stelen renga uba long umat tabor jong kani kasdong bat uba Neswell pasa vice chairman ka walong sadrashim kila batai kumne yau lok sings im kapan kau ka kerteng jonga kadai stelin renga di ngalong matabor jong kanika bairong di bairong walong di agipor ko mensua kani kadai katanrai kaktian kadai ka walong di kani ka walong maka palong ko batanrai men nengkong namal kadai ka himas im Don usiem basen syari kan kehima. Je, utau usiem kumbangi iya ne udah luk usiem bangi. Ju ya tip hen. Te nakapor sakapor haka jensen syar jong usiem kidon kecingela sama jong kifaren. Bal kini usiem. Te kin usiem jongi udon kecingela in nama ka jong kehima. Je ya ka bakado Ulus im jangi ulai saaran nak, dah kebas. Saat hakalok jong, banyak ban penyap ya, uluk sengsim ban kerai kaksi jong. Di kerjaka ban penyap ya uluk sengsim, kadai sa kati kerjaka kebagi kot ke reksu. Nama hakata kapor bagi lat sama, her cati. Ulai sasi, natau poi hakata kerjaka orksu, teori yang ta. Di kita gifareng gelawat, ya upim lam. Di daya kaba kalau jong oka, paset talai kalau jong lok. Di dari nakata kadau, kila ya ban penyap, anak kata kerjaka, ban kila kerai ke kli jong o. Bat kila rak nang si na orksu na tan jaka baki kerai kila kiu atet sene bat kila empat ya keklik jong ulhong ne akhirnya ki mau beras le di la step lang ya keklik jong uluk sengsim ang teh ha utung mot jong usep de biskot a step lang hang tu si kata nak kalian jong angkat kong jing tip teh mai suya ngau tang kita kerukom ini orang baik, saya pakai lang, ya ke apa, nisem. Kata Islam ni island kot. Kakerteng jonga, Neswell pasa, ngade utra sinong nang ne, ban ngaju ya deiru kumu nangkit kam hapo jonga sinong katau, ban aga juga poro mentang along ubacarman jongka nika hima, walong sudah siap. Te kendiat katukan ne ban berap kat kum gajing batai jong ini irang ba stelin renga badi matabor ya gajing ade sapang uluk sing sim te nakaleng jonga ngan batai kat kum gajing tip kabalong pateng na kilong suwa kendiat kumba batai suwa na khaman kabaden poi hapedeng rega lalong no akhaman ba kabairong kam dei ke tin tenrai dan kerteng tenrai jong unang walong kadai ke kerteng jong unang wai hakata kapor hakaba East India Company kapor jong luksing David Scott ulai her tamayos im jongi luksing kane ka sinong walong kabadai ke tenrai ni pelong ikane ka walong hasua ngi song hagi jaga kiba arteli jaga kibalong senong kala banlong ha kapor ba usim udon lani hasua jong udon dagi wiksim kabanong kong idei kasinong na tangwai yesong lang yasa lang rengkat kumsi parabat ki sobar kadon ke jaka lenyam ke jaka syat ke jaka krem jaka jong kilong siwa mansua aduh minta mana gini giswi jadi nadi nang to namar ka jengting na kam ta jong khunyu ki patamen yang ki wan pen ha kata ka jaga ka bakhot kerteng ko thliu te hakata ga thliu ru ki song katu kan ne ki don ki sabut ki don ki saki ki dakhin ki mau bena ki mau sieng
bagi leniam hadu menta meneha kata kajaga kabakot kerteng kum terliu te kabaar pada kabalai pan na terliu ki pet nong no ha nyamda namar kataru kadai kasin kabaar bagi ceting yo knyu te katukane por kisyong ha nyamda hadin hangta sawan song sinong no hangne hawalong kumakalong tikane kawalong hakapor jong usim kumangilatim utau luksing sim tikadai kateng jong kawalong kamdei kabairong te hadin ka jingjot thama jong u David Scott yau luksing sim te ki is India company ki ju hiat ki jan na du na selhen na du na satok ia mentak ba kadai ka Sarkar Bangladesh bandai saya silong lane bandai yu kejat senan doha ka stesen ke badai ke mau belang te kajinya kun ha kita ki por ke dong ke bajur bat u David Scott bat unu luksing sim te katu kan ne kat kum ka jing tim na kita ki long shua ki jonga ki jongi kumong ba kia tu ba u David Scott bat u luksing kia kun marmel om desu daga ketilan ne daga wat kajinya kun marmel da de daga jinya thong luksing si muang me kanu medan kuli medan katup kaman siat yanga kumbasiteu siteu mensua gila deb ban yakut te hadin kata layabu ya kejaka banya siat banya kun te u luksing pada udan kata kejing tip jung kumoong kata kamayan kaba udah benya u David Scott uang lada mela ban siat yang alane ban penyap yang kata mela ban long terai utau nong sensial ne unong pek wade kane ka hima janga lada mememla kata mut ngan her thama hadu suja jong meru hadu ribelan tukumta akate kata yo ko bakila ko David Scott namar ubri wastan ulek thong da kapisa ya kitu ki sipai swar jong luksing ban aibut cha ka kurum jong luksing pa sim kendiat i bakhor suloi penyat ha ka tu ka jan chitan ka ba u kurum jong pa un sale markane ke dei ke jing kun bat udah beskot te maka bade kata ke jing sau bi lan ke jing sau kuman ban yo pisa kamte bade ke jing dunong ban du no elau jong kurim jong tengah kat usim ru te kalawat lat apreng kate tayu balai kun bat kayo itu kundok bakor ban ta adong jong kata kajan bersisan kabade kajan salah ka bakoi khnang bo u luksing la ngu chu ya kata ka jan bersisan te hading kata kajing siat jong u David Scott kalong balacer kai hadu bakane ka sina walong la nyo isu iki ying lani ki briu lani ki ding si la chulo o tedam puk tang daka tedam bakor nrei luksing ha kata kapor sim lele nrei ka basosi kalong nagaleng jong usim jong hi haka kenti ka bakhadu kasa kata ka jan stang citada kuman riu san lanen riun si kaba luksing la siu ban ngoi ya kata ka jan bersisan namar ba dei kada ka jing set ko jong u hala ka jong halong jong sakari bat hala ka jong ka kurim jong u ba ka sle ya kata ka kendok bakor ha kata ka jan dei na kata ka la siu ban ngoi te akata ka ju khliman David Scott la yo dong ban siat ban ya u kum ya kamrat kamreng
hadu ba unda kelon ba dan borsu. Te wala kataru luksing uang gumno uang lada pikwa ban penyap janga mat ika klik janga lek berat kata ka jaga ka bahaki tenram ding ki tenram sia i babun ka bakot kerteng ka urkso tengi ginong wa long ikot ka urksu te kata ka jaga la berat yu ya ka klik jungu bat ka klik jungu ka sakut hangta te hadin kaptu kan nepor ode biskot umla siu bantia bandam ban le ya namar usung tu ba u luksing un sakitia wala la tukut kata ka kli jung te kumta ode biskot hukum bat ye ke sipai ke swar jong u luksing bat ke sipai ke swar jong ode biskot balik cimbiang ya ka kli jong uluk sing sim na kata ka jaka urkso bo mina walong ka bahagi sia itram tidak ibun kenta bagi lele sistem banyo ya kata ka kli amar kalong hajrong ki sia bat ka dei ka riat ba sate sepo te sukui puski kilayo ya ka kli jong tenrei oda ka kli jong ukam ya beteng su bat kamel udang jubab lada phi lan thao ye ka khli jo ngaru nga ngan num hiam te de ta ka da por bagi yo ya ta ka khli ki wan ra ye khli jo ngu hakini ki artli ki mau bat la lan thao ye ka khli jo luk sing ha ki ni artli ki mau te kini ki mau la sum da ka snam sudah te nadu kata ka por Trai wat hadu mentaru ladadan ki bayale ka yakini mau mut kan keta. Kapor bengi dang kena mangi. Te lada unu kena lene urang ba un keta yakini mau lene un yu lene un ya kejan mut unum lai na ke jing pang keta kali. Kaba la long kumba sim da katari ban lao no ikatu ka jabeng jong tu nong le dusmon yakini atli mau. Te kibatip kita men habagi siam kumi kita ki beri lani kena lani kirang ba ki bale bakalam ta ki kenya ki krem ki duai kerpat ki belut ki serpai da ke tin jadu li ja jongki kenang ba utu beri bapang unum pang su te denan ta kadau ka ba yakini ki mau ni buram nadu ilong sua teman kirang ba kisodar te wat hadu ini klimat te nalo nang taru ya kini ki mau la burom tang ba hagitu ki por kalong ba kirang ba lene kasinong kalong baduk sisin kam tam usi mula khla lene ula yapno kimla banle ye te yakini ki mau suki pasuki de uway na kirang ba jongi ubade utraisnong uta ubakateng udas tunat nong khala bangi ong te ule karen bat kirang ba bagi sodar hakisri hakisnam ki pam chua kat bangim pat yalong kajingalong sodar uway na ki ar te uni udas tunat nong khala ula kubur uang ba la kumno ngin le ngin ker fencing ngin konro ba da kasiman na kamta kita ki mau lempat kli jong uluk sing sim badan buram jengi te daya ta kapor ka ba kasinong kumong kamdoni kalan banle ta kai namar kadon ki jinglun tenrei ubade usin ki jing bakli bansina bat dei udas tunat nongkala ubla sna ubla penba gini ki mau gini jingker kenang ba ki babon kinum ngat kita ki jing pang lane kita ki jing kumong kum kata ka jing tim baki baril lane ki bae kinum ngat kata ki jing pang ka jing sistem te ini rang ba ini mata bora kata kapor idei misteri itrehi mai kumba pi mentai gini ki daki sen ki basa
hadin hanta da ka jing sutu jengmon usodar bat kirang ba jong asnong bat udas tunat nong klawa ka te kapor te ito da ka jing to sya kasorkar mikalea hakata kapor dang long chief minister ba Martin Narayan bang puai hadu aru bele hadu menta te dei mai balon pli ya ganika ikini ki mau lembang lempat kali ba ubahe ubarit usna utau un itu un sutu ba kane kadai kaburam jong ka sinong ka thau kham tam nam ta jong uluk sing sim ubare usim te nang ta bade uluk sing sim uong ba lada pintep inga laka jong ka jong katamut ngangan dang im bat nganya kun hi batri nagam ta jong kari jong ka hima berkoi te udebis kot agata kapor udei ufareng ba ubri bastan ubu ya kata ka jinggan mau ba lakum no ba entep ya uluk ya ka khli jong uluk sing hapo bat ya ka met jong udebis kot hajirong kanang ba unum yo chu kata ka bor dan kita ki sab jong ki bola don lupa kumba ma uru uya kunda ka ba ukdau ban bam sitan jajan tenre snubok ba dena ka daw ka jing set chukor jong sakri bat dong kalok jong u te la chu du e ka jing im jong u luk sing sim te balai ki ong kanika bayrong kade kasinong ka ba lakot kerteng hakapor jong ka sukar fareng te dei ka bayrong ka bawan haka kerteng jong ka bayrong solarship haka takapor ka bangitim ba ka walong himansua te haka takapor ka jing sunchar ka jing khadar kadai ha slet ngimdon officer hang ne hapo mikhalaya ko maga pamanta ndai hakita kisi ni don ketika diang bat ka East Pakistan ka badaya menta ka Bangladesh ka bamangi ni ha banle hajir lan bisari kes ikinu ki jindon kam jongi te ki don ru ki khasi jongi ki badai ki officer hakita ki por kumna ka liang ka department ko polis ita iba debren lindo banasorai idei droka hakata kapor te hakata hakita ki por hakita si ni itu iba debren juya te u parat jonga wei na ki sodar hakapor jong kaskar fareng badai usodar ubaar jong kanaka bayrong uba ju yaitu bat kita ki beriu jong East India Company lada don kinu ki kam ki jiwan jierong jiami te dena ta kadau ko ba kanika bayrong sa ka teng hadu kini kisngi wat akhir ko jong solkar kumjuhi kadai da kajiya kijat jong kini ki East India Company ki beriu jong udu biskot ban lek sadu sa Shillong lane ban lek sa gawati kiya nang ni na po sinong walong jongi khnang ban poi sa kita ka iba ki hawe de bu soldan mo ya men tao nu soldan ba fi khat de u soldan bala thung de sit nong sun ba la ji ka snong Kasagaya ko wei ka poi kaya ko wei ka poi te akata kapor ka ba utau paran jonga udah sodar ubaar jongane ka bayrong hakapor ka jing sencar jonga pareng te uriu udai ubakam don kamem uriu wakam star kam sempang kam calak udon ka jing dei jong ubat kini ki beriu jong East India Company malakapor te dei takadaw ko ba hakata kapor mut kawan
kasin ka ba jong usadar ubalajit da ka sukar phareng te kabalai pat de kajinglong sodar ban penskem lani ban pensia ban pentip ban pendikna ya kata kijing ong ka bairong dei uki jongai ubalalong sodar hakata kapor ubalai utaru om dei ba lajit ya uda usalar da kadisunsel dan penyahi da kita kirukom jong kajing penyahi badim dei hakajing sencar jong kasukar pareng jong uda biskot hadin balakhala no u kini jonga te lalong be ino ni kam sodar te lawan sa uwei usodar ubarim ubade umatabor lasu IT no u nomor ude urang ba te kumta ka su beteng kata kejinglong sodar haka bairong da kejing sensyar jong ka sokar pareng te suki pasuki hadin hanto te kidon ki sodar ki ba la jin daga disunsel ke bal penya daga disunsel ki bla ai sonot daga disunsel Kapal ba layam no sim no sing mo ong ma arem sama mo te nandu kata kapal mo ndu don sim sio kawan ka jeng sensyar yang kapareng te haba sensyar kapareng ha kane ka himay yung sim dong wat ba songi yang kumi kasim khajana ka sarkar kita kapal kampalai kasim khajana we pa ka we ka yo te tangi tai we sin te ha kapal ka ba kumma pila yo snau ba ka jing tre yo ne o kini ge ma asli ge mau lempat kali dai hi ba das tonat hi kembali tu ni dang ba te iba das tonat ha kata kapal idon kata ka jumut ban pen bahai kini ge ma nama bagi susah lang kerang trek itu nama ban lak ta isa kumma pi asnau ka wanra ka jing sistem ka jing kata kali ya ki prio te dago penker no kumne jaga ta kapal i khot jenga ban pentre na te nga wan ban pentre kan te na kalian jonga bangatrai mot ka ulong penbaham mot ka kam le la da ni kata ro kam don jing kata te kade kata na tu kata kapal hapala penbahai kini kala sahi kanam jong ba das tonat nong klau bala penbaham lem ka yang kasem jong ke bagala le bha man sumari kini ke mau te ban penskem ya kata susu he ya kani kumba pilios ngau na ini rang ba kadai ka jingwan pli da Martin Narian ibalong ni manistara kata kapal ban sa ka jingkan mau nandu kata kapal mai kini ke mau balawan pli da manistar jong kami khalaya jong kumbala ya tu he da ini rang ba ya ka kli jong lo siem la ra sa te sa ka jaka ban tep ya udah biskot te la tep ya ka kli jong lo siem sapa bat ka met jong udah biskot kalong halal nama ba ula keren lupa la da fisem tep ya ka klem la ngadang im kata ko mapilias na te nandu kata kapon makane ka hima kam don im su ka long tang ka solarship jong kan ke hima ina de ko pos ka pare te hakini ki por bakam hajan menta mo judon manu ba wan le burom yo ni nakaliang do disilong sel ne nakaliang do sakal ne kijon judon manu ki ba wan ban ken ma yo ni tawai jong ka ni kasi dulu te kata kejing ong yu fi kadai ka basisya tenai ka ba sosi kalong ba nadu te ki sui ka sukar pareng ka tip bat ke itu ya ka walong bat bakatip ru badan dau sim badai luk sim tenai nadu kita kliman hatu kan kliman dan mano ki banwan ban le burom lane ban doai ban periat lane ban bu sentiu le ai wat ngiru kaju
long ba tendap ya kata ke jing long jong ka jing bamburam chu ilau jong sim mereka dak ka chin u kumalong kapau hadu minta kumapi ilang na do menne kumalong ba ini rang baru la pensya nagalinyo ngarong la batay te uluk sing sim namar udon ni kata ka per la ni kata ka sap kanyo ka bola dep kren lada ba nga ngayam ganum yam lada phimle eki banga bata te imat de na ta kadau ka ba usuthu ba hadin habun num la shu lane num don sim shu kum tau batai hagi breu lane hau de biskot ba lada ngai lada piktep ya ka khli jonga hapo jonga met jong de biskot kata nganiam lada phimtem lada phimle kum ta kamut ngalaong na dumne ba hadu sujalan ne udepe kadepe jong de biskot unle hertama te den tagadao ka ba u luksing sim ubu ye gini gintin ba la tep ru ba la le ru kumta kumba ula batai ye ka khli siapa ba ya ka met najrong ten re ye ka khli jong luksing bade imla ban tip hang nu la tep hang nu la thang ye ka met jong luksing sim te tang ye ka khli kade kumta kumla batai ba ka khli jong hapo bat ka met jong de biskot ajrong Minta minne fila batai sepang kawai. Iya mau fila ban. Ai jikit halo lihat sepang itu. te khandiat sepang ge de jong kawai tharai wai po wai usim umnum yai thli la ne num don terluar don kan ke jing dal ne ke jing kon ka teri kon tenai ka ba ka dak ka chin ka ba pau hadu menta mene ka waj jong uluk sing sim kadon ban ki babun ki tores ki badai kinong panya ka tores simro ki banang ne nasionong lasa asor bat ki fareng ru kinong ilan kinong Jerman kelawan ban inquiry ban jurip pet ngor ya kita ki jaga jong uluk sing sim ya kata ka waj ru bat kadon hadu menta mene kata ka waj ka ba ni la yatu ya pla mat yung pimta Ang do kadang ta waj kani ka waj kadon menta haying jong u tau kaying jong u dobo saudara ba hakapor ka fareng baga ai saudar hau bodai u saudara baar te hadu menta meneru kadai kata ka waj sa haying jong u dobo saudar te yamenta ya kate ka kerteng jong kaying la sa ha ka ying jong kawaj ka basa ka sa kerteng kaying jong ka kong Veronica nong trao kasinong nang ni na walong bayrong Kapateng jonga kade Veronica Notra. Wadai nagani kasino nagani gayeng. Te namun tagani kawan dai kepala don na pala spasnem. Plasuriari sumalem mengingani kawan. Hadap ini sini. Ada gayeng don armut ke sabdar. Mokong dapur sabdar bat ipa jungi jat cukena kelab di ipa jungi bolong sabdar akan dikasih te kumba pilias ngau kat kum kejing batai jong Israel ikom Veronica nong trao badai ru Israel ha niga sinong walong bayrong te kadai ba ilaong ba nagan gayeng arut isodar iba don kata dai maba jongki dobo sodar bar pat upa jongki u jekanat sodar kalem kalem kadai ge jinsia nagalin yui kunti ramba sinang dia don langane ipenisia yang kata ban dairu hagani gayeng kabari kabasumar ikan gawai hadu ini kiliman kenang ba pinyesiam ba kadai ni kalai ya kajing sia kumala pau hangian tai ba udon usim hagani sinong te
dei ba isu tunado ba piralam ban yo ban bu i record jing dan kam ki ba ya dei ban kani kawan kabadai jong tau luk sings im jong manika himawala kalong kabasai badai ki pareng ki belapen kela ya ka kerteng waklong sya ka kerteng bayrong ki trash nong kim sim lala ban batai ya ka jengmot jong ka tin bayrong lani balai lakhot ya ka waklong ka bayrong wat ya uluk sings im kila tho usuk sings im ha ka report jongki hadin kathma persya ya ki pareng khat praspa arpukundai hadu khat praspa lai pulai ka hima waklong ka lasoi ya ka soskular bat ka soskular pareng ha ka artarik unai wing khat praspa arpukundai bat la kan thop ya ka ha ka kan hun ki British area bat la iti ha uduan sings im sora ban peniat ya kani ka hima kila don lai teli ki kendon ha katni ka soskular kaban kong kalong bakembet ban ajakane ya kinu ki bayale persya ya ki pareng lada kile kumta ya ka snong jongki en sathang dakadeng bat bakidai ban ko ngu ya usim sora bat banum le ya kanu ka kam klem ka jingbet ka jongu hadin habut ya ka hima waklong laweng no na ka hima sora bat la penong ya ka sardarship kumba kalong menta bat la yasoi ya ka soskular bat kirong ba ka hima waklong u ujoy kosya monsing tiraha kosya ramsing konrai bat uramrai menta uluk sings im ula jandap arspa snem kacing yam bat kacing IT yala kacong kacing im na kabenta kari bat kajat benriu henrei ngimpat syamla ai ya ka kerdan bat kanam kum uklawat jong kari ha ka history kajongka kala dei kapur ba ka sarkar Meghalaya kan kentiu ya uluk sings im sya ka kerdan unong yale lajlu jong kari ka hima bayrong ane ka hima walong kadai ka hima ka baar na ki hima khasi ki balayate soskular bat ka sarkar parek hadin ka jiate soskular jong ka hima sora bat ki parek hadin kan ke jiate kula ka balalong ka atrik November siajar praspa arpukandai ka hima bayrong lapan hap apo ka jing penya jung sim sora sipor bat kaladon ka jiate ba kimbit ban ai kanu ka jakasa jakari kinu gibri ke bele persya ya sarkar pareng balada ki la syamba ki le kumta on sa thang da ka ding ya kani ka hima bat sakawai ka kandon ka long ba ya kanu ka kam ka bakile kidai bandayo ya ka jingbit jong usim sora menta kalalon jandap aspa asnem ba uluk sing sim ula yap ba ula IT la ka jingim na ka benta ka hima waklong ba ka jai benri bro ka we kum ka jai benri ngimpat ayu ka jaka ka ba udai ban yo ha ka history jong ka khasi kumta lamba ka ni channel ike pat ike board ba halor kamtam ya ka sarkar Meghalaya ba ya ka district council bakan jer no yung luk sing sim kum ukhlawai kari publish bu